Ka jinga kop kenjat bol nak benta ki kena bahapo khatlai snam karta balatip kum ka first Chilliangraij under 13 football league kelas dang hak arterik rempang hapedeng ke jingwan sakilang usame hi lalu president NPYF Juwai block kum ukongsan ringkat ke jingadon lang UDHPD wahid nong Chilliangraij u Orilan Shila general secretary Chilliangraij nalor ki wei ki rangba. Ya kani ka jingele kai la penyat da ka Chilliangraij Sports and Youth Affairs Committee ha ka bala don hadu arpasau tri ki kinhun bayashim benta bat ka song pisa na ka benta ka ladu ka long ship ho hajar tingka bat san hajar tingka ka bawan baar. Usame hi lalu President NPYF Juwai Block habakren kum ukongsan Lero e ka Chilliangraij Sports and Youth Affairs Committee kabala shim kia ban pelong ye ki tournament bapher na ki por shikipor hakathong ban kin tiaw ye ka jingele kai football hapo ka dong kathan ki artli ki kin hun ki ba lami madan banyat tunju bor hakan ka sngi kilong ka dream chaser persha ya ka salaro bat ya ka nam job hakan ka sngi lara da ka dream chaser da ka ba pendram ya ka salaro da Henry Kul hak ka last step jo ka jingele kai ka dream chaser kala yo ban thap lai kul lingba ka ball bala kenjat da ujiwel lingdo uwamon pawa but replace rambai kat ba hak kala miet pan ka dream chaser kala yo biang salai kul lingba ka ball bala kenjat da perfect lingdo uwamon pawa but ukune lingdo Ke football hi kat ni de yoi to em kam ha na do grassroots em bentai kini ki kena ki dia mai ki yong i o ku ki na do dang kian ha do opo ki chwa he ila uang kamte ne pha ni ki por pa i ye kini ki players ki udalai represent ya ka chnong yong ki lene ha ki wan ki benta to man ki to ki players ki em na do grassroots lene de yo sikai ki na do dang kian ne pha kabong i ko ju le bol le man chwa tv le bol to man de he don hi han rei ini jing penyu pen kedau hi ya ki kena man ga kanuksa ko pen ku gi chedo chaka level ko po gi chaka level ko represent gi ka chnong ki lene ka ri hi wara man ga wo du ye le i man tu don hi han rei jing pen mani ki tournament lene ki wan ki emi ga madan man de le ki football to mani wo yo i ki perlok lene wo yo i ka te ka jinge tali na wi po wi ukana lene hagwan ka long yung ka long sem kani wo yo sok to ne yung ki sem le to de kam man chwa kamadan ga warim depan man pi ka Tiger 5 hai ti por man ga ko chong chit hai ni the one ki players na kalain kari Meghalaya ki will represent nagi dong go per le ni ki team go per man go ka jing chong chit ya ka chnong hi ka jwai waro ka wi